Ka jingjia kem ding ki post elektrik ha ki jaka paidbah kaba ju jia barabor ha ki thaiñ Motphran, kaba wanrah ka jingsheptieng ïa kiba leit ba wan bad khamtam ïa kito ki nongshong dukan, ki nongshong die madan ba pynsyier mynsiem haba wan jia kum kine ki jingjia meh ding ha ki post elektrik bad ha ki wayar. Kawei ka video ka la sakhi ha ka step Pharngap mynta ka 20 tarik Nailur 2023, uwei u post elektrik ha Motphran u la kem ding kynsan. Ha kane ka jingkem ding kam shym la don kano kano ka jingjia mynsaw, namar ka dang dei ha ka por 6 baje mynstep ba ki paidbah kim shym pat la mih na ki ïing ki sem ban leit sha la ki jong ki kam, bad ki nongshong ïew kim shym pat la wan shong die jingdie ha kine ki bynta. Kane ka jingjia kam dei shuh kaba la pynkyndit khamtam ïa ka MeECL, namar kaba ju jia man ka por bad ka jingkem ding ha ki jaka paidbah kam shym la pat pynmynsaw ïa ki paidbah bad kam shym la pat shim ïa ka jingim ki paidbah. Hynrei shuwa ban jia kino kino ki jingjia sngewsih, ka tnat MeECL ka dei ban shim ki sienjam ban thaw kumno ki lad ban ym jia kum kine ki jingjia.